Sengi bakandai pusau. Ha kekerteng upa ba kun si makut. Amen. Kutra Jesu tu penselek yang ngi dak mensi makut jong me. Kikam jong ki apostol kalau nong ke ba arfinyo. Anda larai bagedai ban kiu lieng bat ban lecha Itali. Kila IT au Paulus bat katu kat ningut ki wepat ki koidi ha u Julius urang ba sipai jong ke kenhun balakot Kaperton u Augustus. Ngila kiu lieng na Adramitium na mar keladai ban lecha ki dakat lieng jong ke jela Asia bat kala lech bak. U Aristarchus unong Macedonia nama Thessalonica uladon lang bat ngi. Kumla syai ngila poi hasidon. Ujilius ulale esponi o Paulus ba usya ya u ban lech kendu ya laki lok kijor bat ai kat ba udan kam. Kila lech no nang ta bat namar ba jur kal ngila king nakaliang baka leer jong ka Cyprus. Ngila jam ya keduriau na persya Cilicia bat Pamphylia bak ngila poi Mira Halisia. Hang ni orang ba Shispa ula syam ya kaliang na Alexandria kabalet cha Italy. Kumta ula penkiu yang ngi haka. Ngila king suki ban buon sengi. Bat da kajing kabakrau ngila poi hak kabakadu hak kepersya kasnong knidus. Kal kam ailat syu engi ban lech syakmat na kata kadong. Kumta ngila king arsut na kaliang baka jong ka Krit na jan Salmone. Kila lech mar senda karut duriau bat da kajing kabakrau ngila poi syaka wei kejaka bakot kekat basuk. Da jengai na kasnong lasia. Ngila sa slam hangta kalalong kabasir ban yat lieng syu bat kajing sya jing portion rai ru kaladap. Kumta Paulus ula aibut kumni. Korang ba ngayu ba kajing lech jungi nadu nang ni syakmat kan long kabama. Andan kajing du kabakrau ikimar bat ya kalieng bat ya kajing jungi ru. Henry orang ba sispa ula khamsya skor ya u kapten bat utrai lieng ban ya u Paulus. Kakat lieng kam dalong kababha ban ri telang. Kumta buon kiriu lieng kijiet ban lech ban persyang ban poi ha Phoenix ladala. Kani kalong kakat lieng ha Krit kabaphai syati lam sep ngi bat syati lam sep ngi. Kila ban ri telang hangta. Kala kabajem na syati kala sedang ban be bat kimaji kila tharai. Bakin la ban pendep ya kaba kila mudur. Kumta kila ring no ya ubno te lieng. Bat kila king kat bala markap karut duriau Krit. Henry shen kala kaba jur sibun kaba keteng. Ka syatay lam ngi kala be na kadolunong. Kala nilsyap ya kalieng bat namar ba omla ban pentur ya kalieng persya kala ngila kenyo ban persyang bat ngila ba kala kan rong. Kat bang idang ya state syapang syatia jong kadolunong kauda kabarit. Da kaba ngilala ban penskem ya kalieng kenda. Kilatan ya ka halor kalieng. Bat nangta kila kumper king triang ya kalieng ba baro saudong da kitelai. Kila syeptieng yo kiliktur ha usyap sertis. Kumta kila penhiar ya kila making ba kila ino ya kalieng kat bakit kal Ka yong kababe ka yong kabajur kalayai be kumta anda kumla syai kila sedang ban pret ya kijingkit jong kalieng haduriau bat hakasngi kababut dala kikti kila pret saya kitiar kalieng. Buon sngi ngem semla ban yoi ya kasngi ne kiklur bat kal kabajur kayai be. Ngila ya du jingkermen bang dang lach Hadien bakili riu lieng kim sim yo bam labun sngi Paulus ulayang hakmat jongki bat ulaong. Kurang ba piladai ban sngap yang bat ban ommi na Krit. Te kumta an amdan kat ne kajing julor bat kajing du. Henry mentang kerpat epi tu ngau sulur. Uway na piru un omyap tang kalieng kan du Nabah nemen miet u angel jong ublay ya ubang adai kenrat bat ngamani ulawan syanga ba ulaong. Wat syep tieng ke Paulus pidai ban yang hakmat jong kaisar. Bat ublay ula ai hapi ya kajing jong kitu kibasyong lieng ringkat bat pi.
Di kumta kurang ba tu sengau silur, nabang asyania ha ublay, bahkan saja kembalaya tu hanga. Henry ngin sasya kendat kanu rekanu kadau lenong. Kalalong kat saus miet, batlanya yang i da ke eryong ha kaduriau adria. Anda siteng sinya kimaji kila nang tarai, bangila ya jan poi ringkau, kumta kila pengam usai tau, batik sisa bat kila syam ba ke kejeliu sau pau mitar. Kendiat hadien kila le kumju ba kila syam ba kejeliu lai pau mitar. Kila tieng ba kalieng jongi kan tengku mau siang, kumta kila penhiar sau teli kibno te lieng na sadien, bat jong kalieng bat kila ap bahkan syahino. Kimaji kila persyang ban pet na kalieng. Kila penhiar ya kalieng kenda ha bat kila le mele kemban lek penhiar beno te lieng syuk nak mat kalieng ba. Henry Paulus ulaong ha usirang ba shispa bat kisipai. Lada kini kimaji kimsa halor kalieng pin omlat Kumta kisipai kila ot ya kitalai kibate ya kalieng kenda bat kila eno bakan mat lek. Kelas dang ban syai baru Paulus ulah kerpat iki baro ban bam jen bam. Pilaya ap lakhat sau sngi menta bat baro siketa pim syembam Ngakerpat ya pi wa pinyabam kendiat kensoj. Pidan kam kenang bandup What ways nyu nakikli jong pi un du. Hadien ba ula ongkum ni Paulus ula syem kendiat ukpu ula aingu ya ublay hakmat jongki baro ulak dia bat ulas sedang ban bam. Kila senguf sengan bat baro kila ya bam mar kendiat. Kila ya don baro arspa nyau pau henriu ngot ha kata kalieng. Anda baro kila ya bam haban da kedang kila pensting ya kata kalieng da kebabret ya ukau ha kaduriau. Anda kala syai kimaji kim semla itu ya kajaka henrei kila yo i ki kendong siap kendong baru siap bat kila rai baladala en peniat ya kalieng hangta harut duriau. Kumta kila onno ya kibuno te lieng bat kila eno bakin ngam ha duriau. Bat hakaju kapuar kila lot ya kitalai kibate ya kiboita. Nangta kila penkiu kentiu ya kalama king hakmat jom kalieng. Kenang bakal kan dubbe ya kalieng syakmat bat kila nya syaringkau. Henry kalieng kala tingku ya karingkau siap. Bat kala ne hakendau. Kakmut lieng kala sakut bat kamki. Katedong lieng pat kala pat lingkot lingkai. Da kajing syap, da kajing lensyop kijing at pelung. Kisipai kilamut ban peniap no ikikoi di baro. Yodon manu naki uban nang ban jingi bat ulat. Henry urang ba sispa ulah kwa ban pelat ya Paulus kumta ulah kangi ki ban le kumta. Ulah hukum iki banang ban jingi ban rengko ningkong na kalieng bat ban jingi syaringko. Kiwei pat kin buat da kabasno haki lentang ne ki thalap ding ki bapat na kalieng. Bat day hakani karukom ba ngilayalat baro. Kalenong kabaar pupra. Anda ngilapoi syaringko ngilatip baya kata kadau lenong lakot Malta. Kitrais nong kila le esbun yangi. Kala sedang ban slap bat kriat kumta kila sliu ding bat kila kot sengubhai ngi baro. Paulus ulalum shiba kiding yap bat ulatay yaki halor kading. Namar basyen wei besen ulami bat ulah kelanya kakti jong u. Kitrais nong kila yu i bat ya uta besen bat usdien hakakti Paulus. Bat kila ya ong para maki. Uni ubriu klempep ulong unong peniap briu. Kahok ba kam simla pelat ya u. Wala ulalat na kaduriau. Henry Paulus ula kenter ya uta obseny hapo ding klem lele ya ladi. Kila kemi lenti ba on siap ne kelon yap kendet. Anda kila up slam bat kim yo i ba ja ke ba per ya u. Kila perkat no da kumwei bat kila ong. Ulong ublay. Om da jengai nang ta la don katu kat ni teli ki kendau siap. Jong Publius urang ba kata kadau lenong. Ulap deng sungpai ngi da kajing sebun bat lai singi ngila syong lasa hayeng jong u. Ukpa jong Publius ulah tiapang. Badon ke kisyo bat suot. Paulus ulah let syakamra ba ulah duai.
ula bu ela kikti halor jong u ba ula pun ko ya u. Hadirin kini ke jingjia baro kibriu ki bapang hakadolonong kila wan sha u ban yo bat ki yo jingkot. Kila ai pun ki jing ai snobha bat habang ila kiuling biang kila bu hakaling kat kabang ngidon kam. Hadirin lai puna ngila kiu hakaling na Alexandria kabakateng kilay senrop kabalari telang hakata kadolonong. Ngila poi hakanong ba sira kusa bat ngila sa hangta lai sngi. Nangta ngila ya kelan hadu banda poi kanong ba regium. Kumla syai kala air kala sedang banbe na syapang syatir. Ba hadin arsngi ngila poi haputioli. Ngila kendu katu kat ningut kiri ungat hangta bat kila kerpat bangin sa bat ki ishtayo. Bat kumta ngila poi harum. Kipara banget harum kila yo sngau syapang jongi. Bat kilawan syau yangi nadu yo apius bat lai basa. Haba Paulus ula yo iyaki ula ingu ya oblay bat ula sngau syengan. Habang ila poi harum ya Paulus la syak ban syong marway bat usipai uban ap ya u. Hadian lai sngi Paulus ula khot lang ikirang baju kibahang ta. Onda kila ikenduk lang kila ong haki, ula ong haki. Kohen men kopara. Walang am simlale ai persya ikibriu jongi ne ikidustur kibangila yo pateng ne kikpatemen jongi. Yang ala penong koi di ha Jerusalem la IT ha ki Roman. Kini kila tokit yang bat kila kuat ban pelat yang namar bakim syam ai kabang adawa ban yap. Henry habaki ju kila persya ikani ngamban si ban apil sya u kaisar. Wal ada ngamdon ai ban mudui persya kijat ban riu lajong. Na kani kadau ngalakwa bani kenduk bat pi bat bani keren bat pi. Namar balate yang ada uni kenjeri na kebenta uta ha uba kipat Israel ki kermen. Ila ong ha u. Ngim sim yo si TAA na Judea sapang jong pi. Lemni om sim don manu na ki hinmen para jungi ubalawan ra kubor na syata newan ong ai kabasni sapang jong pi. Lajar kata ngin sngobha bani osngau ki jingmut jeng perkat jong pi. Namar ngitip bakeleng saudong kibriu ki keren persya ya kani kesenjuk jong pi. Kumta kila bu singi baru Paulus bat kambun kila yawan hakata kasingi syaka yeng basa jong u. Nadu menstep hadu menmit ula batai baru ula aheki ya ke kubor sepang kahima ublay. Ula persyang ban penkenduk jingmut ya ki sepang ujisu dah kabakedau nakaan Moses bat ki jing tho jong ki nong itu lupa. Don naki ki balas ngudai ya ki tien jong u. Henry la don ru ki bam trek ngej. Kumta kila let no dah kabaya per jingmut para maki. Hadien ba Paulus ula ong kumni. Kat no mensiam baku ula keren kabadai da unong itu lupa Isaiah haki kepat temen. Na ba ula ong. Kilit ong ha upat ba. Pin sengap sesengap Henry klem sengutu. Pin pet sapet Henry klem yoi. Lapan melen ya kada nur uni upat. Lapan kelut iki skor jengki. Lapan kap iki kemat jengki. Kumta kimla ban yoi dalaki kemat. Kimla ban yo sengau dalaki skor. Bat kimla sempang de kido nur jengki. Kumta kimla ban pai sya utrai ban dup kot. Baru Paulus lapan kut. Pidai ban tip te. Baya ke kubor ublay sepang ke jingpen lapa seki gentle. Ki kin sya skor. Kumba ars nem u Paulus ula syong hangta kata kajaka kaba ula simwa yala di ula pedeng sungha kat ya kibawan bani kendu ya u. Da ke jing slur ber klem don jing wit ula yalap ya kahima ublay bar ula hikai sepang utrai Jesu Christ. Kaktien jong utrai ngis ngongu ya ublay. Mendak singi ngila pulin arteli kilenong arpnyo bat arpupra. Bat dakini arteli kilenong ngipoi syakabakut jong ki kam jong ki apostol. Ngiyui bah kajingya lenti jong Paulus apostol ban poi syarum. Ulamat sibun ba kijing Balarangi puli kashti jong u kamtam kashti sigi korin kashti baar. Ngin sa puliru ikijing kiba Paulus ujier keteng bama u ula sya. Usya asyo, usya sempat. Natara umat ikan jingma kabakrau haba syong ling haban lech syarum berkumta terter gila jaban mat ya kajingyap haru baki beri baro akaling ru kilating Henry ublay ulakren ha Paulus lingba angel ban ong ba mau sayeng hakmat jong kaisar kabamut ba wat hapdeng kata kaba kajingja kaba syarkai
Paulus salat ya ka jing em ba ublei ula ong chu ba ya ka jing em jong kitu ki breu ki badon hakalieng ru la ai ti ha Paulus maki kin salat em namar ba Paulus udan ringkat lang bat ki bat ka ketien jong ublei kalau nong ka ba arpo perang yu i ba Paulus hadin ba ula poi harum ula priang subha ula ikendu iki para bangai nang tada ula pha ru bane kendu iki ju bat haba Ukraine ki ju ong ba ma umdon i ru em persya ela ka jong ka ben riu uklam wan harum ban mudui persya ela ka yala ki pat lane ban mudui persya ya ka dustur jungki em wong ngawan serum nga apir sya pat sya om dai da ka jing tmu ban penram ki pat la jong dai tang ka wei bat kata ka nong rim ka dai namar ba kipat Israel kamtam kinong yalam ju kipat ba Israel kila tmu ban peniap ya walada lingskor usiem Agripa kini kila kwa ban pelat ya Paulus Henry kipat ba lani kinong yalam ju ha Jerusalem pada kila kwa ban simno ya ka jing jong Paulus nak kata daw Paulus ong amban si ngahaban apil sa Kaisar but ha Jerusalem har nong ba room ulai kendu ikiju lakran ki hang Jisu bat ka jingkran jong Jisu uni Jisu udai uta ba kipat men jingi kermen uni udai uta ba kipat ba Israel barokhot ki kermen ka tien jong ublei ha ka kam ki apostol ka kut da ka jing poi jong Paulus harom bat da ka jing alap jong u ka dukhot ka bakhat du ka ongom no ulai alap ula kren ya ka tien jong ublei ula sakhi sepang utra Jisu bat om don jing wit ya ka jing alap ya ka tien jong ublei ha ka basdang jong ka kam apostol iwei lunang manikong khot bapra Jisu ong kumno ka tien ublei ka ong pinsalong sakhiangan ningkong ai ha Jerusalem Judea Samaria bat saduk bakut ka perthai nyo i ka jingya ja ka hapok ka kam jong ki apostol ru ka sedang ningkong ha Jerusalem ha ka por Pentecost kadon ka jing sya leben ki ya ki sinong Judea baro hadin kata ki poi si Samaria kamtam u Philip hadin u Petrus bat u Yohanes bat syabakut ka perthai kile yalap iki gentil keleng saudang kamtam u Paulus Barnabas Silas bat kiwei ki apostol bat hak bakhat du Paulus upoi harum ka rum kalong kum ka tudu du jong ka bakut ka perthai kat kum ka jing perkhat jong kibriu ha ka tu ka por ka rum ka dei kata kanong ba ka ba paunam kanong ba ka ba ki khen ba ka dei ka bakut bat kata ka ba long ka civilization lane kata kanong ba ka ba don ka jing shai na ka banta ki priyo baro ka bakut jong ka perthai na ka banta ka rukom perkhat jong ki kalong kanong ba room om don jing khang ya ka ktien ka jong ublei yang ngiru iwei pe iwei ka ba Paulus upun kut ha ka ni ka kam ki apostol ong ba pet ka ai ka ba Isaya ya thulupa kala urlong ha kini ki priyo ki sngap ndai kim song thu ki pet khlam yo i kani kani ka ba ma ka jing im jingi lada mangi ngi million ban bu teng ki kham tam ka jing kala ka ba mot ba ka jing jan sha ublei yo le si ka ba ma ka kata lada mangi ngi le ka ba sniu ngim kendit ban riu shu lada ngi le ka ba baklaro ngim sung thu shu kata ka dei ka ba ma ublei u klempat pen matla iki kmat jingi ublei u klempat pen melen ka do nut jingi lada ublei 4 pen melen ka do nut jingi ngidang la ban kala ka bamot ngidan kam ban phai sha u ngim dan kam ngim dei ban bu teng ban ban phai sha u trai Jisu ka tien jong blai ka su thiet ai kan su thiet ro ka jing im jing i we pe we ka tien u blai om don jing wet ai ka jing im jing i we pe we ru ka tien jong blai kan sei ki so jong ka ani ro yo Jesus Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba ka jing ek ba mela ai ngi ha kun jong mi Jesus Christ u men jungi ba ka ding zo ka jing ek wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya ka jing kan ba ka khu na man ta ka jing wan ka hima jungi to ai ba ka jing ai jungi kan pan ka lai ngi sha ki nong bet sambai bam ju tha jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan ka lai ko long brio man brio na sha po ba ya ki jing tha ba ro a ka jing kmil ti ba ti kna ya ka beneng ba thamai ba ka perthai ba thamai ha ba andala job ya ka bo jong ka sniu ka burom jeng mi kan ting shan chabam chukut to ai be kaching ai jong ka jubilee kan kar siu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba kani kaching ai kan pan sap riang ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pan em jungi cha satla ka perthai chami ublei jungi ubala ka khu junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen kudono kutam Jisu to sin ai kamariang ra jing Kristan tu duai na ta jungi